lane ha ki link score kum ha ki balapha da u ya ka ban penher kput alor ki nongle basniu henrai ya ka ban yaro ya ki nongle bobha ini phai ki da avide ka jing batai kitin link score ka ne ka kitin link score kadai ba pengkala kitin grek higi motion kadai kitin lapanan kam ha ka ban mut you know ki badai ki nongalam ki link score ki president ki rangba sipai ki rangba magister lane ki chief magistrate kini ikedan barok hot kini ikedan ki makrau ki marom rekam hapo bat banyus long baus kan ukai sa ki marom ujujit kan ki bre ban thung halo jeng kita ki kedan bat ki ban pha bat ki ken sai kita ki province ne si jaka ki ba sinchar ki sa ki kita ki ba ya sinchar bhai ki khambun ya kahi marom hang ni yo ya ka jing kai ne re jing kai na ka khot सरकार का दन का इख्तियार का वो ब्ले उला आय ना का बंता बन री banda ya ka jingpen bet ne ban maintain order kata awan pichitom ya no ki ba yele persya ka hukum jaga jingpen bet ka sarkar ka don ni ka ikhtiar ba blay la ai ban maintain order and peace Kalau ada yang happen storm, ada yang happen storm, kau ini storm kan kada ni, kada happen storm, dah kau penyap ni capital punishment kum jo kum kaji stain pasi, ane kum kau basu ai, dah kita ki injection jiba penyap, aja pon saya kilek dah kiwei batu rukom, ya kau bangam dan por, ya kau ban ai jing patai, hari kau por. Kau sarkar kada ni kata kau hak benar, Wat kelat lu par kum jo baga sarkar la ai ka boda ublay baga ai ka jingro sa kitu gibele ki kamba bha wat ka sarkar ka India jingi wat ki wei pa ki rir kum jo ki dan ki award ba per ka ki ash ki nong sok sinong gibele ki kam ba bha ndai kadan kita ka bor bala ben le ken bo blay ba ai la khot e baro ki pra banget pa ki nong song sinong ki ba bha Pat ban burom bhai kita ki badan ki ikhtiar ban sinsyar. Asya yang wan ani kusa namar balasngo para banget aje MLE jungi dan hang ni. Lasngo para banget laklet mau tu MLE jungi dan ki ikhtiar jam ke baklau hakai melang kesalang. Lasngo para banget lasu yele ham akor kam dan burom le akor dan burom syuk kemadai ban burom ya kita badan halo badan jaka ya ke ikhtiar husyar para banget melang kumta. Tutip ini kawai. How kres nyelong kumjo. How kres nyaringkat kumjo. Harai hake ikhtiar. Pair. Hake ikhtiar pair. Ngilong kawai kalong yeng. Ho, ni tip. Ngana ni kalong yeng. Harai andala poy yeng pat. Lah tu kalong yeng ni tip mana badan ke ikhtiar bakam halo. Tena. Kami ni kupano kamdan ikhtiar halo do. Warjuang kami, kikasi kedai. Nomor baka Bible gong ken bode way. Apa? Harai gilong kawai ka yang pat. Nai. Aku awak suatu bahaya kata. Let's say ka room nong ka bakat la ka kat ka maningkong hari kat ka biship ka kat binyo. Pinyo bahaya ka jingkai bede bat kumno ba penang bat penhapo ide ha ki bor sinsha.